Yang sengaw bahai pi shaka Flow the Miles channel. Lada fi sengaw tanat yak video sengaw bahaban like, share and subscribe. Kublai shibon. Sanspa Saupo Tam ki MP po Parliament ki banut ban keren habashai kumba keren MP jingi banya thu baga don ka jingkai doyong tu hang ni balale de kita ki high level kapa kita ki paipa kimyola ban im kawai jakpo nakakam kai doyong manu banut ban keren kumba keren uni UMP jingi ba ngiyeng hakatakan dong ni manuan ra ya ka sikshar ka kharar ka bakut wala dengi don marway nrengi shur banong bakamlan ka bamla badu play ubangi shagri hato ngilala ban sei hato kita ki party he ki party rem ki bakop ahmad jopi upai ba kela sei kumba ka voice of the people party kela sei namar kita daw ko ki pai babi kaniga linti ke bangi legit ai kanang klan kanang scam tak hadu ba shwa bangi lek na ka pertai ngenda lek na ka basuk ban i baga lawe jegi kon ki kiti ka shingan kumbanga juang long ni ngitip ngi melaban imsa hagani ka pertai mangaru ati bangamla ban imsa ngamdon ru ka bor ban tip lanungan lek na ka pertai langan yo alat ban im temen nengan lek no haganu ka por ngam tip re tanggawe ka banga angnut kajing terangga jangan kalong, sobangan lek nangan ika perthai, kuah ban iya ke jingetli jong kejat beriu baru pat bah hagan ika ri kajing. Nah kuah ban iya baga ri, kabau play ulah kerkukan malong sisa ka ri baru spa, baru kata ka spa kanum shot lenong tang haka way ka artli ka long yeng, nri bangini yo mentoy lang kum kinong shong snong jong ika ri, itip mentah haka ri kajing. Kalapau sina. Don gilong long sem ki balaban tit lesi ya kani ka mau tersyak bolo kuwi re don shibun ki bam don pisa ban tit tangi lingkot khando ban snaye ngim kwa ya ka bakum kata ka jingper ko ki pai babi nama kata ka don kam ka jing pen scam ya ka jimut ka jibkat jingi wei pui ba sahisin bat ngin yo aban ong ko mau melung susamong sahisin kin win ki cloud sahisin kin ki mau ini pertalang mat ni haga ni kapor kabamenta hapra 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 sai sien kam jam hapra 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 kublai shibon ublai kurkui pi wei pei wei